seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, Mawsaw Area Unit, ha ka 16 tarik u Risaw 2025, hapoh ka jingïalam u Banshan Ïawphniaw, President, bad u samla Exlander Thongni, Secretary, ki la leit ban jurip ïa ka PHC ha Mawthaw Padah. Ka jingleit jurip jong ka seng ïa katei ka jaka sumar ka dei hadien ba ka seng ka la ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah jong katei ka dong ka thaiñ halor ka jingbym don ki doktor ha ka sngi Saitjaiñ bad ha ka sngi U Blei. Ka seng ha kane ka sngi ka la leit ban ïakynduh ïa u doktor ba dei peit, bad ha ka jingïakren u doktor u la ïathuh ba ha katei ka jaka sumar don tang iwei i doktor MBBS bad iwei i doktor Ayush, bad ka shem jingeh shibun ïa ki ban ai jingshakri ïa ki paidbah. Kumta ka seng HANM Mawsaw Area Unit ka dawa na ka sorkar ba ka dei ban phah doktor MBBS biang sa iwei ne arngut ha kane ka jaka sumar. Na ka liang jong ngi kum ka seng HANM, Hynñiewtrep Achik National Movement jong ka Mawsaw Area, hadien ba ngi la ïohsngew ïa ka jingujor lane ka jingkren jong ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ ba hapoh Mawthaw Padah PHC ba bun na ki sngi Saitjaiñ sngi U Blei kim ïa don doktor. Te ngi la kylli bniah na ki, ki ong ba hooid mynshuwa ki la don arngut ki doktor bad ka sngi Saitjaiñ sngi U Blei ruh ki la ïoh ban don, hynrei mynta pat de ki la shim sting ba ha ka sngi Saitjaiñ sngi U Blei kim ïa sah shuh shapoh ka PHC. Te ngi na ka liang jong ka seng ngi la wan ban ïakynduh markhmat bad u doktor, ngi la pyrshang ban kylli bad ngi la survey ruh ïa baroh ba hato ka dei kumba ki paidbah ki ujor lane ki kren ba la don arngut ne kumno, hynrei ngi la lap mynta ba hapoh PHC Mawthaw Padah u don tang uwei hi. Te ngi la kylli bha ba kumno mynshuwa pat ki paidbah ki ong ba don arngut, hynrei na ka liang jong ngi ngi la ïoh ïa ka jubab na u doktor ba hooid mynshuwa por ba i wan i minister barim ba dei Kong Ampareen, i la shu phah noh iwei i doktor iba dei trei hapoh Laitdom. Te i la phah, i la sah hangne tang lai bnai. Hadien nangto pat i la ïoh noh ïa ka post na lade ba i hap ban leit noh shawei. Te mynta pat de ha kaba ïadei bad kane ka PHC Mawthaw Padah i don beit tang iwei i doktor jong ka MBBS, nangta iwei i doktor Ayush. Te na ka liang jong ngi kum ki seng bhalang ngi la, na ka HANM ngi la pyrshang ban tih bniah bad wad bniah ban kylli bniah bha ba kumno ka long, lehse ka don ki kam ki bym la kiar mo, kum ki meeting. Ka liang jong ngi ngi la dep ïakynduh ïa u doktor te ka shem jingeh ïa u ba tang marwei u don ha ki meeting ruh u hap beh hi marwei. Nangta sa ki jingdonkam kum ki program bapher bapher kaba ïadei ryngkat bad kane ka PHC u hap ban beh hi tang marwei. Te ka la shem jingeh. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi kyntu jur ïa ka sorkar ba hapoh Mawthaw Padah ngi dang donkam khnang ba ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ kin don ka jingmyntoi lyngba ka jingdon jong kane ka PHC. Hynrei lada ngi buh tang iwei kumba ka long mynta, ka long ka jingduhnong kaba khraw namar la tip lada don tang iwei naduh ka kam ïing kam sem u hap ban beh hi tang u marwei, kam ïing namar ha ka jingim jong u briew ka don beit ka kam ïing. Nangta sa ki meeting bapher bapher lada ki don kum hangtei hapoh civil u la hap ban leit hi tang marwei. Te hapoh PHC pat ka la shu ïeh rynghang noh. Te ngi kyrpad na ka liang jong ngi kum ka seng ïa ka sorkar ba la kumno kumno kan peit bniah kan khmih lem ïa kane ka PHC kaba don hangne hapoh Mawthaw Padah ba ka population ka la bun hynrei ki doktor ki dang duna. Te ngi kyrpad ba la kumno kumno kin phah biang sa iwei lane ar ki doktor.